Haka jingyola na kaliang kaniga channel ban yakran but way na kinoyalam hapo kathain East India Hills District but badayru way na kinoyalam ubanangkong napo kathain East India Hills District ban pai kmat shakasing Voice of the People Party kata na du usnem arjar play haka bagasing Voice of the People Party kalapenyang ban penkre bat ban penyakun ya kikotong kijongka nakabanta ka election MLA spok ying dor bat hau ain ka jala mekhalia haka sien ka banangkong but way na kikotong haka tu kapor kadai ba damiwan hirambai wala daw klempoi shakatong ru Hakaniga kentipat kata nakabanta kaniga election MDC ula penkre ban aireng biang spok ying dor bar thau ain ka Jaitia Hills Autonomous District Council nakaliang kaniga channel kala persang ban bu lagi jingkli hakabayadai bat kaniga sin jam yakaba nakaliang ka jong u ula penkre biang ban aireng nakaseng Voice of the People Party hakaniga election MDC nakamusniang rangat constituency kaban salong hau rempang arhajar arbusan Badami plan manito ini Nio im system house nam arjar apply pia kun po ka cleariat constituency na kasing Voice of the People Party but today iway I kartong but day mapi ba yalam ya kanika party support kanika dong thain hendrai to ko pot film po sa gatong hendrai mataws nam pat ha kanika MDC kabansa long house nam arjar sun house how rempang pila pen kreb yang sa simban yakun na kajui ka party kan manito in Kublisbon ya ka Let It Live TV channel kaba ai kani ka lat ya kaban penskeu leni jingide kata ka jingli ke jongpi ho ya ka jinya linti ngala sedang kupto arjar apply te kadang dei ka jing sedang te ngila la ya kaban yo kumto te ha ka jinya linti hadin kani ka jing job ke jongi ya kani ka MLA sangut ke MLA nang ta sakani ka MP election la job dom burom kurtong jong ka VPP kala na I mensim shushu yanga kumunong tre jong ka party leni kumunong lam nagani ka dong ka thain ha ka ba ka party kala ibit ya ka ban sai ya ka kerteng ke jonga ya ka ban aireng ha kani ka MDC election tikum ta ka jingpen kre kumba pili nadu ko arjar lai chat ni klem chong thai ni tre ni sngau thu yu pajba nang benta ban pen kre yakini kinu ki election ki ban wan nang ni shikman Nio I bat kadon ro ka sur bat ka jingkli na pajba bat kam tam ro naki riurang ba sebedon ha kam politics ki ong ba sejangkia jami rada long kumno ro krem da ka pisa te ki candidate la ni kino ki party kin poi so thong philan man ban ai ka jaba ta ka ni hoi kata ka dei ga jinya kren sharum chaneng hagini ki por ki bala dep chede nimla ban len hoi ka pisa ka trekam sagane ka dong ka thai ngi jogi ndai ke ngai ngoi play ba kami kani ka Voice of the People Party ka ba mi shikmat ban yakun ya kani election claim da pendon kam ya ka bor pisa ya chupai ba da ka jing penshai ka jing pensngau thu ka jing pen start yaki ha ka jing de ban tip shipang kani ka kam sahima sima tingi I ba kani kala rung shiki kendong kicroy kala rung shiki yang kisam ba ki ba menta kala sngau thu ba lagi pendon kam ya kani ka bor pisa kandon ka jing ber ka jing ma ka bakrau tikum tang ilu ibo pajba ula phai ula ailat ya kani ka VPP ha kani ka MP election ngim da don kata ka jing artatin ba nang ni shikmat da ni ka juk ka sur ka ba pajba usang thu unya shikmat un penjob ya ki kertong ki ba ka party VPP kala sai bakin ya klem da ka bor jong ka pisa metang yo I na ka ne ka ju I ka shnong jong pi ka shnong wa pung skor I don ro I candidate ban sai I reng biang ibalong ro I sitting MDC but ibalong ro I EM apo ka Jaitia Hills Autonomous Council plan man ito ini kani ka jingi kun jong pi namar ba ki don ka to kani ka jing crunch ba shmen ba mo ki pajba na kani ka dong thain but na kani ka constituency kwa ban pek do brio ba yalam lanti te na kaliang jong pi ha to kani ka jingi jong pi kalong na em kumba pia ya kun persha ibai kam tam na ju shno hoi kita ka jing mi na ka juk snong kam don jing namar ba hapo hi ka snong ki breu ki ya hala ka jong kata ka jing sngeu ka jong ki kerjaan ka nu ka party ka bakimon kam don ka jing te jing khom hoi usu sitting MDC jongi u yakun na ka ni ka NPP dengar kum wei nu riurang ba ula balami ban ngam chaka ka jili jong ka ni ka sahima sima dengar la penbana ngala jing tip ka snong ba ngin yakun te ka ni ka jing yakun kan long hi hapdeng jongi bat kiwei pat ki kertong ki ba kiwei ki party kin sasai te ka jingya identi te kalau ka shong ha ka kam mo
lada u sitting MDC u biang kam te u pajba u a jingkershan lada ka kam ga jonga ka biang ki pajba ken a jingkershan lada ki wei pat ki kertong na ki wei pat ki parti ki biang kata ka shong ha ga jing bishar no pajba nerengi nagaliang joko voice of the people party ngi kumbangi juterwa supaya ba bangi kuat ban wanra kata ka sencar ka kadar ka bakoj te ngangi scam bagi pajba ha ga snong jongiro kumbangi ui ha ga kelas election MP na ka khat pras pa tam ka vote hang ni le yok kandai spa tam tinggal ka mandate jong kinong jong snong ha ga snong jongi ki bala thrang ki bala angnot ban yo ya kata ka jingkwa jongki da ka baki shimenta ha ga ka jing ye je no mi khmat bah kini ki banai bala da group hi layakun maha nagamenta kamtame nagamenta ka tulom jongki nong tray ka hapo ka council GHADC te nakaliang jongki smudor lada phi poi shakathong te ka sinjam ka ban kong e bakin le hapo ka council ya ka jing ya lenti ka jing shim ke jongi ya ke isu ke bobon hapo ka district jongi ke lani hapo ka jelahi kuma pilih bangi hier arsut hagi borok kiliang te kuma hapo JHDC mdai tangga jing du tulop ndai ki bobon ki jerwat ke ba ngidon kam ban penbej te nang ila po ha kabor mdai da ka jing la jonga marwai da ka jing don jongi katukan ne ndai da ka parti nginwat ikilak lenti kamnu bangin penbej ya kini ki jing mom ya baik ki jing mom ya renti hapo ka district council bila ne ban yeto ingi kato ni pangka ka jingyai lenti jongki marba nyoi ba ka parti ru mata kalai bai kuni krem da IPSA ba kamtam e ban yai lenti ha ka campaign ayu te bila ne man yeto ingi ka kani ka jingyai lenti jongki na ka ba pi pendut idan de taktan em ya ka lek kawan ka jongki pi haga jing ya lenti jongi namata ban le penkre ya kan election si baro ki kertong ka parti kala dep a ya kan ka jing hikai kala patha haki bun ki benta ngila dep ya penbej te ho ye kata ka jing pendon kamisa kumbala keren hi ngim pendon kamisa haka jing ya de ba kan ka lek kawan kan ka bai petrol ka bai diesel kumba ka election ka sha mo ya ngin bangin pen lut kumba hapo sanlak te ki jinon kam hang to hang ni te kum ki kartong tengi hap hi ban pelut andre ka ban bu thong pat kum ki we ki parti ban thit mo da ka pisa ya ki vote sene ya kita ki nongkersan da ka ba penbej da ka ba aikia da ka ba yalam piknik da ka ba le iki babun ki kam pan thame ni na kaliang jong ka parti ngi kan takwar ya kane ba ngim pen silur te ngi le supat ba da ka takalenti ban pensai ban penskutu tingi yeng ba hakata ka nongrim ba ngi kermen ba poj ba u pediang ya kane ka jing halenti jong some are our life ye kun na kasing voice of the people party but they tang mo pi kurtong ba hapo ka jaintia kantup ya ka east but ka west Jaintia Hills district and ray ha ka diga kanti pat nagbanta ka election MDC kiliyo ya ki kurtong kumba ar kunday ngudi na east but na west Jaintia Hills district te pila ne man ai message ya kini ki kurtong ki man se kun kum ka nuksala ne kum ka example kum ka jingsmeng ru ak jukupor ba nakaliang jong pi kai ko ba kwa ban ai ya kini ki para kurtong ki jong pi na maru ba pilong kumway na kinoy lam ba matam jong kini ka party sa kini ka dong thai oh haga jing ede ba ka jing tukan pham ka jing sneng ka jing kraw mangaru ngade we kurtong ba ya don haga ni ka thup jong ki arab khandai kini ki kurtong ki bani areng kajing sneng kajing tu nadong sedong kala bit penbiang kala dep hikai kani ka parti te nganam don ya ka ban ong halor ka ba ka parti kala dep ban hikai dei tang kajing kit bokirwiang ya baro kini ki prolog ki ba ya kun ya kani ka election MDC ba kintristom tang katahi ba ngini tristom ngilech paj ba ngin pendep hok e kamram ka jongi tegi ha kajing start ka jong paj ba te bat sakawero ha kajing ede ba kini ki para kandidat ke jongi kumbangi ke parti ngi kwa ban lej ta kata kalenti ke bakhoi ngin persang ro ban yaj ban yeng nado ke tin ke tele ke jinglong jingim mo ba kipaj ba kin yo i ba ngiri ya pher na ki we pat ki kertong ki ba ki khun na ki we pat kini ki seng sanyima ka jing ede bat ka ni ka jing shim kli ke jong pi tenga shim ru ya kani galat ya kaban ai kublai Christmas besuk bekmen ya ki pajba jong ka konstituensi ke jonga ka apa armus yang rangat konstituensi nang ta ya ka district
East Janty Hills ke jongi berkunjung ya ke Janty Hills berok away balik ke state berok away ba ai bo blay ai kata ke jingker khuma kumba ula ai khun jongu yangi ban ma pi pop ke jongi te ngiru ngin pediang ban ngilek kemen da kata ke mensim ke ba singa kemen da ke mensim ke ba singa khia te ban nga ai ru ya kani ka jing ai khuble advance new year ya ki pat ba no chu nomboro i ki badan po constituency ba chabar kumjo ba po jong ke jelai ba kani ka senam thamai in wanra ya kata ka jingkela lengba ke jingi trelang jongi baro na ke banta bengi kwa ban yo i ya kata ka lawe ke ba pernai ke ba ngalayo ban keren ya i kertong i bai kun lamat i house nam arjar plai pai di chanika sing chai bai kun na sing congress ngalayo ru ban bu i kato kan i jingkeli ha bai dei batani ka election MDC nakaliang gejong i lapan pa bah kan ka election wala da house nam arjar plai pi kun tersyaru ndai nakaliang gejong i ong bah kan ka snam kaban sawan ka house nam arjar sam nak tak ni election MDC i ong ba insa Kersan Pura ya pi komi kandidat bami nakani ka snong te nakaliang ka jong pila nem bam ai sai ha ka bay dei batani ho ya kata ka jing aji kersan jogi perlok ki ba ya ki bidai ki kontestan ha ka election bisi ngada pen pau ya ka jing sngongu bat kan ka jing sgoburom ya ki perlok ki ba lami syakmat ban ai ya kan ka jing kersan ya nga ki ba long ki nong elam mo na ki bai ki seng partai te kum ikong janika ila long ibai ne riu kan thai iba pau khmat hapok kan ka district jongi ha ki babun ki benta te ka jing ai jing kersan ka jong i yanga lani ya ka party ka jongi kada ai men sim shisha ngi but nagaliang jonga ro nga ai khuble ka pangi ba interest tom mo naga benta ya ka ban pensu tu pa ba kanang ba ka jing tumu ka jing ang nut jongi kan long ka ba job but ka party jongi ro kan yo lat ya ka ban penurlong ya ka ta ka jing tumu ka jing ang nut ka jongka